Nga sngew ban pdiang sngewbha ïa ngi lang baroh ha kane ka por ba ngi ïoh ban ïashahshkor bad ïapuson ïa ka ktien ka jong U Blei kaba ngi ïoh ban ïakren lang ban ïapuson. Te ka ktien jong U Blei kaba ngi ïoh ban ïakren shaphang kaba long ka phang pdeng ha kane ka por kaba ong, to nang ïa ithuh ïa U Jisu. To nang ïa ithuh ïa U Jisu. Ka ktien ka jong U Blei ngi lah ban shem na ka Gospel u Mathaios, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 28 bad kaba 29. Ki kyntien kiba ong kumne, u Petros te u da ïathuh u la ong ha u, ko Trai, lada dei ma me, hukum ïa nga ban wan sha me halor ka um. U te u la ong, to wan. Te haba u Petros u la hiar na kata ka lieng, u la ïaid halor ka um ban leit sha U Jisu. Kane ka long ka ktien ka jong U Blei ba ngin ïoh ban ïakren ha kane ka por kaba mynta, kaba ngi lah ban shem na kane ka Gospel u Mathaios, kaba long shaphang kaba ong ïa ngi ba to nang ïa ithuh ïa U Jisu. To nang ïa ithuh ïa U Jisu. Para mynsiem ba kordor, ym dei tang shisien ka lah biang ïa ngi ba ngin ithuh ïa U Jisu. Hynrei kane ka dawa ïa ngi ba ngin long kiba ïa ithuh ïa u ha ka jingim ka jong ngi, khnang ba ngin ym ngop, ngin ym ngam jyllop noh ha ka jingim ka jong ngi kum ki paralok. Namar kata ka donkam ïa ngi ba ngin ïa ithuh ïa u. Ka lyer ka la long shisha kaba jur bad ki jingat phyllung kiba u Petros u la ïakynduh ha kata ka por. Hynrei u Petros u khlem ïohi ïa ki ha kaba nyngkong. U khlem ïohi u Petros ïa kine kiei kiei baroh, ki jingat phyllung lane ïa ka lyer kaba jur kaba la beh ha kata ka por. Namar ba u ïohi tang ïa U Jisu, u khlem pynlait jingmut ei ei ruh em ïa ki, u shu ïohi tang ïa U Jisu. Kumta u la ïaid, haba u la ïohi ïa U Jisu, une u Petros u la ïaid halor ka um. Paralok, ka long kaba biang eh ïa ngi. Namar kata ba ngin ïa ithuh ïa U Jisu. Namar kiei kiei kiba ker sawdong ïa nga bad ïa phi ki long shisha kiba bha suda, bad ki long shisha kiba shisha suda. Hynrei dei tad ha ka por ba une u Petros u la pynlait jingmut ha ka jingbeh jong ka lyer bad ha ka jingat phyllung, kumta u la sdang ban ngam. Une u Petros u la klet ïa U Jisu ban peit sha u tang shi khyllipmat. Hynrei ngi ïohi ba, bad ngi ïoh ban pule na ka ktien jong U Blei ba u Petros u la sdang ban ngam ha ka duriaw kaba u ïohi U Jisu, ha kaba u ïaid, ha kaba u ïohi U Jisu. Namar kata u la sdang ban ngam, namar u la ïohi ïa kiei kiei, ki jingjur jong ka lyer, ïa ki jingkhih phyllung jong ki jingat phyllung jong kata ka duriaw. Namar kata u la sdang ban ngam ha kata ka duriaw. Kumta ka long kaba donkam eh ïa ngi kum ki paralok ba ma ngi ruh ngin long kita kiba ïa ithuh ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ngi, kaba man la ka khyllipmat. Ym dei kaba man la ka sngi, hynrei man ka khyllipmat, khnang ba ngin ym ngop ha kane ka duriaw ka jingsngewbha jong ka pyrthei. Ka donkam ïa ngi ba ngin ïa ithuh ïa U Jisu. Ym dei ba tang shisien ka la biang, hynrei ka donkam ïa ngi ba ngin ïa ithuh ïa u, khnang ba ngin lah ban long kita kiba lah ban lait na ka jingngam lyngngop noh ha kiei kiei ki jong ka pyrthei. Dei haba u Petros u la klet ïa U Jisu bad u la klet ban peit sha U Jisu ha ka khyllipmat kaba kum kata ka por, u Petros u la sdang ban ngam bad u la pyrta ïa ka jingïarap na U Jisu ha kaba kum kata ka por. Namar kata, kum ki paralok ha kane ka por kumta, kumba u Petros ha kaba mynnyngkong um shym la pynlait jingmut ïa kiei kiei kiba ka lyer ka beh bad ïa kiei kiei jong jingat phyllung kiba don ha kata ka duriaw, u la ïaid halor ka um bad um shym la ngam jyllop noh. Namar kata ka long shisha kaba donkam ïa nga bad ïa phi ba ngin long kita kiba ïa pyrthuh bud bad kiba ïa ithuh ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi, khnang ba ngin lah ban long kita kiba ïaineh bad u bad kiba ïaisnoh ha u ha ka jingim ka jong ngi bad ha ki por baroh, bad da kata ngin ym ngam jyllop ha kiei kiei ki jong kane ka pyrthei, ha ka duriaw jong ka jingsngewbha kaba ka duriaw jingsngewbha kaba tyrwa ïa ngi ha kine ki sngi kiba ngi im mynta, ki long shisha kiba pynmlien haduh katta katta ïa ka jingim ka jong phi bad ka jong nga. Namar kata kane ka long shisha ka ktien jong U Blei ka kwah ïa ngi ba ngin kiar na kita kiei kiei baroh kiba tyrwa bad kiba pynmlien ïa ngi. Hynrei to ngin ïa khmih sha U Jisu bad ngin ïa khmih tang ha u da kaba ngin ïa ithuh ïa u, khnang ba ngin ym ngam noh ha ka duriaw jong ki jingsngewbha kiba tyrwa ïa ngi ha kine ki sngi kiba ngi im. Ka jinglong jingman ka jong ngi ha kine ki sngi kiba mynta ki long shisha kiba ngi im ha kiei kiei ki jong jingtynjuh, kiba long shisha ki jingtynjuh ïa ngi ban ïa ithuh ïa U Jisu. Ki long shisha ki jingtynjuh ïa ngi, kiei kiei kiba ngi im ha kane ka pyrthei ki long ki jingtynjuh ïa ngi ïa ka jingim ka jong ngi ba ngin ïa ithuh ïa U Jisu. Namar kiei kiei ki jong ka pyrthei kiba long shisha kiba pynmlien ïa ngi bad kumta ngi klet noh ïa kaei kaei kaba u kwah ïa ngi ba ngin long kita ki paralok kiba ïa ithuh ïa u ha ka jingim jong ngi. Namar kata ka ktien jong U Blei, lada jan ka por kumta, ka ktien jong U Blei ka kren lyngba ka jingshem jong u Petros, ha kaba une u Petros u la long shisha uba ha kaba nyngkong um shym la pynleit jingmut ïa kiei kiei baroh, hynrei ka jingpynleit jingmut ka jong u ban ïa ïohi tang ïa U Jisu. Ka dei kata ka jingïohi ka jong u ïa U Jisu bad u ïai peit ïa U Jisu ha kata ka jingïaid ka jong u halor ka um. Bad dei ha kaba kum kata ka por um shym la ngam na, namar ba une u Petros u la long uta u bym shym la pynsngew ïa kiei kiei ha kaba mynnyngkong. Namar kata ka donkam ïa ngi ba ngin long kita ki briew kiba ïai phai bad kiba ïai ithuh bad kiba ïai pynsngap bad kiba ïai pynleit jingmut ha kaei kaei kaba bha tam ha ka jingim jong ngi, khnang ba ngin lah ban leh ïa kiei kiei kiba khraw na bynta ka burom ka jong u. Te ha kane ka por kaba mynta, kyrmen skhem kum ki paralok, ka ktien jong U Blei ka khot ïa ngi ha kane ka por ba to ngin long kita ki briew kiba ïai ithuh ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ngi. Wat la pdeng jong ki jingtynjuh kiba ngi dei ban mad lyngba ki jingtynjuh kiba long shisha, kiba long shisha ki jingtynjuh kiba meh ding, kiba long ki jingtynjuh kiba ngi dei ban im hapoh ka lawar ding kaba rhem. Hynrei to ngin long kiba ïai ithuh ïa U Jisu ba lano lano ruh ngin ym nyngkong hapdeng jong ki jingtynjuh kumba la jia ïa u Daniel bad ki paralok ki jong u ha kaba ki la lah ban lait im. U Meshak, u Shadrak bad u Abednego kim shym la nyngkong ha kata ka jingshah thang ha ka lawar ding, hynrei ki long kita kiba la lait im, kim shym la ing tang uwei u shñiuh ruh ha ka jingim jong ki. Hynrei U Jisu u la pyllait ïa ki na kata ka lawar ding kaba rhem. Namar ba ki long kita ki samla kiba ïai ithuh ïa U Jisu ha ka jingim jong ki. Namar kata ki la lah ban lait im na kata, bad haduh ba u syiem u la ong ïa la jong ki shakri jong u ban sei noh ïa ki. Namar kata ka long shisha kaei kaei ka kam kaba khraw bad ka kam kaba phylla tam kaba ngi ïohi ba haba ngi long kita ki briew kiba ïai ithuh ïa U Jisu ha ka jingim ka jong nga, ha ka jingim ka jong phi, ngin long kita kiba lah ban pynsngewbha ïa u bad kiba lah ban kiar na kiei kiei ki jong kane ka pyrthei. Kyrmen skhem U Blei un ïarap bad un kyrshan bor ïa ngi kum ki briew ha kane ka pyrthei kiba ngi dei ban ïaid lyngba. Hynrei ai ba U Blei un nang ryngkat bad ngi, un ïa kyrshan bor ïa ngi hapdeng jingtlot, hapdeng jingswai kiba ngi don kum ki briew. Hynrei dei tang haba ngi ïa ithuh ïa u, dei tang kata ka lad ba ngin lah ban mad ïa ka bor kaba maïan kaba U Blei u ai ha ngi, ba ngin lah ban ïeng ban tur kum ha ka thma kaba ngi dei ban ïaid ban ïaleh. Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba jong kane ka ktien ka jong u, kaba ngi ïoh ban ïakren, ba ngi ïoh ban ïapuson lang lyngba jong kane ka por. Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong u. To ngin ïoh ban ïa duwai. Ngi da ainguh ïa me ko Pa jong ngi ba ha bneng lyngba kane ka por kaba mynta, ba me la ai ïa ngi ïa kane ka ktien ka jong me kaba long jinghikai kaba kordor ïa ngi ha kaba ngi ïaid, ha kaba ngi im, ha kane ka imlang ka sahlang kaba ngi dei ban ïaid lyngba. Shibun ki jingkynduh jong ngi, A Blei baieit, ki lyer kaba jur, ki jingat phyllung kiba wan ban thap ïa ngi. Ai bor ko Pa baieit, ba A Blei ngin lah ïa ban pynleit ka jingmut jong ngi ha kiei kiei kiba me Trai me kwah ïa ngi, ba ngin lah Trai ban ïa khmih sha me, ngin ïa phai sha me, ngin ïa pyndem ïa lade ha khmat khmat ka jong me ko Pa beit ïa. Khnang ba A Blei ngin lah ban lait na kiei kiei baroh bad ngin shem ka jingsngewbha ha khmat ka jong me. Da kaba me A Blei beit men kyrshan bor ïa ngi ba ngin lah ban long kita ki atiar ka jong me, kiba ïa khmih sha me bad kiba ithuh ïa me ha ki por baroh. Khnang ba A Blei ngin ym ngam jyllop noh ha kaei kaei ha ka duriaw jong kane ka pyrthei. Hynrei A Blei ba ngin lah ban lait im bad ngin long kita kiba lah ïa ka ban lait na ka jingïap ha kane ka pyrthei. Jisu shem ïa ngi, namar kata kyrshan bor ïa ngi ba ngin lah long kita ki briew kiba ïa khmih sha me ki por baroh. Shem ko Pa ïa kane ka por, kumta ngi aiti ha me, map na ki pop kiba bun kiba me shem ha synter ki sngi jong ka jingim jong ngi. Namar ha ka kyrteng jong Jisu nga duwai nga pan ïa kine baroh mynta shaduh ki bymjukut bymjukut ngi duwai pan. Amen.